syakri jongi ani kapor te kabani kong mapan pau ke sungu yu play bala pela yang ikum ke jesen kena menginyo ban reki kan ke children's week ba ke children's sunday kebakan no ke children's week ba children's sunday ngiyo ban reki mta senam kebakan no fikan mau bakan no banyo good kata ngi di ban bu jeng mon ngi layo ban reki nyo sian ya kan ke children's week ba children's sunday tinggi penpau ke sungu ke balang ke belasyak semua bah yang ikum ke jesen kena banyo ban reki melak kemen malau senam nam ta kan ke children's week ba children's sunday dia shop sedang penpau ke sungu bat ka jeng pedang semua bah ya piwe jadi pastor badan kat bangi pastor ban saai ke jeng kran ru siben bat kumjuru kinong syarai jong balang ki dekat komti balang kinong ket kam jong jesen kena bat kumju ya pi kilong pa kilong keme ki khun samla bat karpang ya pi ki khun hap khana ki beren ki pediang semua bah pi we ha kerteng batyang tam nong penem jongi jusres dia shua bang sedang kan ke jeng syakri jongi kumjur kam karpang ru nam taki we pat ki para hap khana ki bapai lembaga YouTube channel jong ka balang ki pediang semua bah pi ru kumju bat kumju ke jengi sementa ke jong pi ba khmi ya kan ka program ke jongi ka IMC mingi rukum ka jesen khana jongi ka balang presiden mauro ten por shopping sedang kini ke jing syakri jong ingin lej oblai ke jing duai khabre barok ini besok khamat khabre tung je duai ka jingu ba ko brom ngi ai tang same chai sunran bamladan umkat yangi kini ka week hibaro stiau chai sunran bingela banyo ban rkhim ban lek kemen kum ki khun hap khana hoi wala ka bor jong kamar yang ila yo kala pentut rei mem chum le no chai sunran bingela yo pat ban pendan buram ngin la yo ban rakhi ya kini ka week apa ka benta ba support jo ka yeng mane ka jingo ba ka buram ngi a tang same tas kuran dan ka kum jo kini sngi hibaro sngi bengi rakhi kini ka children sunday tas kuran dan ka namtai kin nokshimata kini ka no pai sngi tas kuran we tas kuran par khamtam pastor ban sa ai jing kran hapring jongi kum ki kun hap khana ki baren to pelong ngi kum ki kun hap khana ki baren ki basngap ba cha skor ba ki basong khop khanang ba kin mi nang ne tas kuran kandalong da ka jing kerku ba jing mentai nam ta ka jing em ki jongi we to priang ki jing to priang kini baro akasen Jesus amen tene ko por shob ngin yo nong place dang na I Miss Easter imeka karsono ibalang satan social and services committee pin puli na katien jong blay bu blay jong duai injo ban chemata lang ka jingruai ka baar puar ka jingruai baar puar na ko jingruai khana ren ban reus pa lai na ka KHB number dan ulok yaki khana ren haneng ki klur pnai ulok ubam la kala lajing ej bacanai kom kilok haperthai bala ban kalapan uni dei ulok batpi ban em ban yap kan tu bro lai teligit kan jingroi ka baar puar na ko jiroi kan aren ban reus pa lai na KHB number Yeah.
hashwa bagi nak khamat jong play ka jing duai kan pulih kat tu kat ni nak ketin ka pakhut ka jong ka bangila ban syam nak shithi ka bening kong uyo anes kelenong ka balai ka dekat ka baar haduk ka balai ka shithi upol wa apostol shiki kolosai kelenong ka balai ka dekat ka bakat ar ka shithi upol wa apostol shiki nong Ephesus kelenong ka basau ka dekat ka balai po ar makum juru na kelenong ka basan ka dekat ka bening kong haduk ka baar kikentin ki baong kumni ko heb ba ien minta ngi long ki khun ublei par empat lapan pau ye ke ei bangin salong heringi teba onda lapan pau yo u ngi long ki pakum ma u na bangin yo i yo u kumba u long hi tu we pa we baro u budan kani ka jingkermen ha u pin khu ye lede kat kumba ma u long u bakhut namar kata kum ki bala jin ki bakhut bat ba it e jong blei to pinekup ya ka do nun ka jing sngo sin e ka jing sbun ka jing sngo rit ka jing jam nun ka jing ya sha aslam batu penlong ru ki ba le sbun paralong ki ba jam nun ki ba ya ma paralong kum ba blei ru ha ukres ulama ya phi to long phi na mar kata kinong bot yo blei kum ki khun ba it batu pinyat ha ka jing in kum ba kres ula it de phi bat ula ai tino ila de na ka benta jongi kum ka jing ai ngu bat ka jing knya ha blei ya ka ban long ka jing iu ka ba iu bi to blei kun ka khu ngilang barok plus nga pala sha skor ka khtien ka jong u ngele lang khama jong blei ha kin duai kajingu bakaborom ya ashami batang shami kin ko pa mi it magajing kraw kajing it ba ka jong mi kajing le is e mar kajing ai e ka jong mi kin ko pa bi in bingila banlong kumni ko bangilang hadu ni khalmat ka bamenta kin ko pa bi in ngemna akhlem da ai ngo imi ko pa bi in mala pala ni kum ki khun ki jong mi ko pa mila bandan ka ying ka bakhut ka bakintang e ka jong mi kin ko pa bi in mengyok ban yaro mengyok pendon borom ka kerteng ka jong mi kin ko pa bi in ya ai ngo imi kin ko pa bi in ba ling ba gani tayo hi baro shi tayo kum ga jinga sing khna ko pa bi lala ban pendep ka program ka ba pher ko pa bi in ngi i shisha ko pa bi ka khti baran por ka jong mi ka khti ka bas bun ka jong mi kin ko pa bi in kala la mingi kum ka jinga sing khna kin ko pa bi in mengi lala pendep ko pa bi ka program ki ba pher ko pa bi in ngi i ki heb ki bari kala shimenta ha ki program ha ki activities ki ba bon kin ko pa bi in ya ai ngo emi kin ko pa bi in mangi i shag kalong ka jing job kin ko pa bi in ma me ko pa bi lai lam mingi ba de ling ba ki jing ya lam ka jong mi kin ko pa bi in mat ko ma ni ko por ko pa bi in na duai na benta kini hep ki barit kin ko pa bi in kilong ki khon ki ba ko dor ki jong e mi kin ko pa bi na duai ben betelin ti kin ko pa bi in magila ban basur hopo ko jong ti kin ko pa kamen sim ka bashir hem kamen sim ka ban thrang ko pa bi in man wat beta ka khamat ka jong mi kin ko pa bi in to kar khu kin ko pa bi in kumni ko mingi long kin ko pa bi in kham tam ko kum ka jing sing khana ko pa bi kin ka thim ka bela bu khamat jing ko to long phi ki rong bot ko jong jisu kin ko pa bi in ning ko ka kren shwaya nga bat ngilang barok bala he bala san kin ko pa bi in mingin ko ka jing long ka jong me kin ko pa bi mingin long shisha ki ta ki rong bot ka ba shisha ki jong me kin ko pa bi in tu pen chat bor ma mingi kum kin nong lam kin ko pa bi in do min sim khoi o jong me mingin ban long ka nuk sa ka ba bha ne ben tangini ki hep ki baret kin ko pa bi in ngadwai kin ko pa bi in ling ba shisha ne ka jing lam ba jing prasad ka jong min sim khoi o jong me kin ko pa bi in ma min kren min pas cheu pa ka do nu jing ki hep ki baret kin ko pa bi in bikin sungu thu kin ko pa bi kan ko jing ka long ka ba ko dor ba ma yan ko pa bi in mikin ban long ki ta ki khun bi ta ki long bot ki jong me kin ko pa bi ka ba ko ka jing long ka jong me kin ko pa bi ko ba khtin kami ka kren shai kin ko pa bi in mami hi haka ya ka jong me min pen pa kin pa bi hagi kin hagi hep ki barik ko pa bi kin sungu thu kin ko pa bi in shisha ekata ka jing long ka jong me kin ko pa bi in mami dab ka jing eat kin ko pa bi in to ai ki hep ki barik kin ya ta kalin ti ya ka jong ki ka jing eat kin ko pa bi in bakila ban long shisha ki khon ki jong me kin ko pa bi in ki ba ka du bhabre ko jong me kin ting shan halor ka jong ki kin ko pa bi in bakila shisha ban
kit kita ka jing ubi ka jong mikin ko pabi in hangno bat shano bamim bo menta ka jong kikin ko pabi in itwai kin ko pa kam tamu shakri ba ko dor u jome mela per wan lam ko pabi hagan ka yeng ba kan tang ka jong mikin ko pa itwai kin ko pa ba ka ne ki khun ki jome idan hagan ka jaka mangi thrang tu ko pa ban snga ban sngo ayu ba khtin ka jome ka dan ka pa ban kren Hapadeng ka jangi hani ko por ayu bagani ka thim ko pabiin kadan ban pin shai halor ka jangi wei pin ko pabiin isni ka trabi in pin sle u shakri jomi ko pabi do min sim khot u jomi kin ko pabiin to ai bor mi ko pabi ka iki bor bun ber hapadeng ka jangi ko pa kalang shisha ka bon ka binta ka jing im ka jangi wei pin ko pabiin it wai ba min yalam ki jing shakri ka jangi kin ko pabiin do bas dang hada bo wai no ka jangga kin ko pabiin kham tom ki jing shakri bigin yo shibet kum jo ko pabiin it wai ba min sim khot u jomi kin ko pa unya lamingi wei pe kun pa bikin shimenta baro kun pa to sle me medu min sim khoi u jom kin ko pa bi to ai bingi khon ki jom bana hangni ko pa ma halak kaleng slak ka perthing la banang ya da ko bor ko jom min sim khoi u jom kin ko pa bi in to doi dan kap ka ni chakri ka jong ko pa bi in bas dang har bo wa na ko jong ka ni tep te ko pa mi dan hani ka jakai ni su tho ba mi dan hani ka jakai kin ko pa bi in to kren to pasya me ko pa bi ki don ki min sim ka jong i wei pe kin ko pa bi in isni atrab i sai sin pa binya laming ni chakri ka jangi ka por ka jong min sim ko u jong kin ko pa bi in sngo atrai ching twai ka jong chakri ka jong ko pa map ki pap kin kam ba pin sngo si man ko ka jong me magani nga dem ngo pan paro ka tang jong trai bonong im jong u Jesus Christ amen tengah penpau je songo ya imes iste meka kasano bla penpuli nak tin jong blai bai labu blai jong duai blai nang kat ku pi tengah penpau ro ka je songo ya ya ka kwaya jong jesen kana ka bla ai ya ka jing roi pentham mesin choban sedang jing shakri jongi jane por pan sakarpat ke asas baban lumna ke jango batin ketang sakarpat iwi nigit khat komti balang mastaki es jing do sumba ban pen ketang ke jango jongi ni doai suar habak khabar gihmat ki hebret jongi ni boleh ye doai au boleh berkupa jongi bab neng ngangu ya me ko konrat dia ke jonon kar ke jome lambat ngi lambat gisngi baharo ke baraj no ke jing bojongi ngangu ko trai bi ba me pen yo hangi ke ni gisngi ka ba khrau kasngi ka ba gantang kasngi ke jing job thiao ke jome abangi ko konrat ko ki khon ki jome ngio ban ki ho ki ke jome ngio ban shakri me ongi angu ko konrat ya ke jing don kat ke jome ko trai bi hagmal pen yo ko trai bi ya kala ka jong ka jing sen khana apo jong ka balang ya ka children's week ba ka children's sunday ka balas dang na do ka sngin kong jong uniu jong ka de ka te yo bar kum ta ko trai bi jela ya baro sta yo ha ki program ki ba pher baro ko trai bi ba kum ka jing sen khana ka yo ban pendap tuis ne ban kar khu ko trai bi bagi ke baro le pendap ka long ka burom ya me ublei bai em bado blei bishisha me walam padi ngi ko trai bi ga ke sngi ka bakrao ko jome ba kum ke children sunday kum ke jing khana ang yo ban ra khe ke children sunday jong ke snem ar hajar ar kulai trai bi kum ta kaburam ka jingo ba ka jingaro ni ai se me na ma ka jing bhakor tam ko jome nama me long ublei ubade hok ban yo kaburam ai ngu ya me ko trai bi rulang baju ko ni ka por ha ka ba me sha so bhayangi ya ba kum ka balang ni yo ban shakri ni yo ban sakhi ni yo ban made ye me rangkal ab ka jing sen khana ha ka ne ka por bu khlimat jong ka ne ka no phai jong ni sngi dar ku na ma ka ko trai ba ka we ka banta ya ka bang yo ban pendap leng ba jong ni ka sngi ka na long ko trai bi he ka jing le thau burom na ba ka ta ka jome ba ka na long shisha ka ba syam so ba khmat jome ngi wan ha ka ne ka por ko trai bi ran khat ba ki jing ai ki barit ki jangi ge balong si bantang ko trai bi na ki jing kar khu ke ba mela kar khu ha ki bun sar tap jong ka jim ka jangi ban ko trai bi khandia da bangi wan ra shika kam ka jome lagi long ki barit lagi long ba khandia ngai kham ko trai bi hen ba ga ti ki jong me kan nong ran kan labat ki pengalaman pin krau ko trai bi ka kam ka jome hagi bentar ki pher bagi jing seng kena ka don kam ben don kam ya ka long lem rakat na magata ko trai bi lambal ka jong ka jing seng kena po jong balang bagenang san ki nang mer nak we ka sni soi pa ka sni trai bi ki long ki khon kena ki long ko trai bi kum ki persara
haka yeng ke jome ya rab na magata ko trai bi ban kersan ki ban ngai bore ki ko trai bi ker kui ker krempe yeng kristan ikmikik pa ke bagi lago rai ban besaban beti ki syak jing sya ka badi biang ur kabon ke jome don lem rakat ko trai bi dang men kersan ya ikmikik pa bagi lago trai ban kersan ki haki bentak ki beper don lem rakat ko trai lemar ginong elam jong ke jing sang khana ngai bore ki ai kamen sim jong chir haman syakri ban mani berpendon buram ya kadang jome ban lum ban lang ko trai bi kun khana apo jong balang ban wara syak yeng ke jome bakan long ko trai bi ko buram ya me namar me kwa ko trai bi en bakin long ko ki jing sai ki jome hap leng jong ka im lang salang hang no no bi don ka buram jome ko trai bi kan teng san leng bak jing long ka jim ka jong ki dois nei ban kar khur ko trai bi je ki men ai ki mer ko ki bakhia bakin la ko trai ben hang ai ke syakri ka bakham bha ba ka bhatam na ka bata ka kerteng ke jome don lem kal lemar ki ko trai bi ka jing puli ki jong ki ka bakin la ko trai bi ban job ya ka jing puli ki jong ki ban pas ban kiu na ko ka kelas bala ka jing puli ka baki ki don ban puli bar kham tam ko trai bi ken lamban jan ban ej ban syakri me ublei we em baru blei shisha lo lem kat ko trai lemar ka jing sang khana hi bar ko we nang ai bon nai kersan me ko trai bi hen na ka we ka por su ka por tu is nei ko trai ban kar khu yingi lam ba jo ka por trai bi ngat wai si ka den na bra syakri jome ba melawan lam ko trai bi hap deng jongi ha ka por bon sami ko khubor ka kding ka jome deng kong tapen kan tang yaro jong syakri jome dan kan tanggo trai bi ka khubor ka bu syakri jome udan ban basa hap deng jongi ha ka khlemat jong ka ro phai jong sngi ba ka long ko trai bi ka jimbam ka badai mesim na ka benta jong ha ba jong ilang iwe pi we kersian badai bor ma ka ko trai bi lag jong ki kun ki jome bangina la manang san nang mer haki por baro jong jem trai bi hinga duai ruis ne badon kat ko trai bi lambal kiram pe yeng kristan trai bi ki badon lagi jong kiram pe kristan halaki jong ji sem ke je kenduk ko trai deng jong ki para bangai ki jongi ki badon ni ki jeng pang ki sistem ki badon ki yeng ki badon ki hospital ni duai ki jepen khia ka ti blai ki jome ko trai ta ye ki ko trai bagi laban yom hat ke jepen khia ka jong ki daga bor ka jong musim jong me dois ne ko trai ban pediang ye ke ka por kum ne ke mengilong dam haprui ki pop ki bubon na baga kerteng ke jong jisu ngadwai amen tengah penpau je sungguh ki asyas ke belalum ki jango hukum juri masa ki sing do belapang kentang jango tu boleh undan kan bapi dan opor pan nyo sngo no jengruai kerpang na koyo jong jasing kena
blai shibun ka kwaya jong jaseng kena ka belong ka jingruai ka bersetenat nadu kata-kata ban besar ya pi nadu dangren bapinlong ka lawe jong kari bat jong ka balang kam tam tengah penpau ka jing songu ya pi ki kwaya leader ki belai hikai sitam ki kun hap kena ki beren nam ta ki jing tre sitam ku jong pi hap deng por bakan dian ngi yo ban praktis ki jing ruai ki jong ngi rei kalong ki jing ruai ka bersetenat bat ka jingu bat ka buram hi ngin ai tang su blai tu blai nang kar ku ya ka kwaya jong jaseng kena nginang la ban san nang he ka koi ka por swik por apo kesanti ki jing penyai ki jong blai tehne ka por pan ngin poina suai pa ka banta ka ta ban yo sngo yo khubor na ktin ki jong blai tingi dan hone jengjengi Reverend Pastor HD Marbanyang Assistant Pastor ai kublai pi ya jinglong lakloi ke chongpi pastor ban yadan kat ban ngi khamtam kan ke jing shakri bakar pang kum ga jaseng khana binyom nyatki ya kan ka children's week but children's sunday dengan ngai skam pastor bublai udan ye hapreng chongpi ban sam hapreng jangi kum ki khun hap khana ki baren khamtam kan ka children's sunday to kum ga jing pani thu ba khandian i pastor idan khun arngun bat ka jakasa ka chongi Long ha Langmar district kse ka bahab mau plang presbytery ka jakatre yu join pastor kalong hadu arjar nre hadu arjar puar nadu badang long pro pastor hadu banda odin latre ha ka district krang presbytery ka bahab mau plang ho arjar puar arjar pulai lapin kendria sa ka district kse da ka presbytery tamba idang yarapi ya ka district kurang kini kilong kendiat kijing tip sepang kijing tray jing pastor dengan ngets kam pastor bu ublai undan kat bat pi apreng kijing sam jo pi jane kupor tekum kijing pen kre in yo ban chim talang kijing ruai ka basan pulai ngait ban sngap ka kubor ba angel ki yalam kumno busim ka buram lawan long pre banyam langa lapom balajan yakani ngatibha bau lawan ban pendem namar bu ie janga kumtu bro la teligit khat lam bakharas ka jingroi ka basan pulai na ko jiroi khnaren ban rius pa sipo na KHB number Kum no
tu ni dwai ablay pa jingi bahab nang ni ai ngo yemen magri ko por ko dor ko ba me penla ingi mengini wana khmat jome kumne ke bangilong ban sekri me ban mane me ban pen krau ye kerteng ko jame ni ai ngo yeme me penla ingi ban semlang kumne lembag ni ka tayo ko bagarpang jong jing sangkhna hingni habalang mauro kumabalaran kabat ki kun kena jong ni balang nadu balang sedang ni ka tayo hadu ko por ba ngi skem la don kan bat ngi kene jing sakri do dang stem berdu ni khlemat ke bangi don ni duat pun kentang ni ko por wei pu ye bangi don po ngi kentang ke jame pen kentang no ingi sala dehi pen kentang jong sakri jame pen sngo khubon nak tin ke jame pen long yu utong kum atian jing pen sawa tu ai khubon kan long jame ko trai ke ben long ko jing khu naga benta jungi wei pu bro kran ingin sa skor melong hublehi ni mak teng jus kres ngi duai amen I chairman punya yang jing seng belong do chairman jong jing seng kena jong ne balang inong kit kam jong jing seng kena ki de khot jong jing seng kena ne po la jong balang kinong syarai ne pastor chat ki teman besan ki de khot komiti balang bat ki pada bangaj baro i wei pi wei bran por na do kilong kumilong pa ki samla ba ki hep ki baret kagabading ko ngay ngi pen pau ju sungu yo blai wala pen la ngi bela ban syamlang kumne ban sakri yu ban mane yu bat ban ya sementaro khabai sa skor bat islok lang nak tin jung u lingba ganeka jing rakhe jung pi ko mu jing khana ka children's week bat children's sunday tak snem jar phulai ka bolong ka jing rakhe ka ban nyo go philayo kum ka jing sang khana ngai simre kadni kala banai khublai pi wei bi wei ha garteng utrai bon prem bi jungi u Yesus Kristus ka jing khublai children's week but children's sunday ndagam da jung pi wei ha gadu por satang kan diat sngi ngin sayo bani sem bat ke sngi ke jong nong breu jong tra jing u Yesus Kristus kami khot ke sngi Christmas ngai simre kala banai khublai Christmas pasuk bat bakman in advance ye pi wei bar kerpang ayat pergi hep ki baret ki badan hang kupor ha kerteng utrai Yesu ai ku blai kerpang i chairman bala priang su bahaya nga berangkat bagi jingkintin jeng penitu katu gene naga benta jonga pau ro gajing sngo ngu jing subram i pastor chat pastor lindan sim bala pen kenmau bala pen bej bala pen kenmau ini program yang ada kupor pau jing sngo kumen bajing sngo burom ro i hibu ini temsan san karsono iba lese nak bentak jing tip jung pi ila long teng inong hikai jong aman suwa haka tonik salfa raka staff bingidon mensuang tai inong long po jong ke kejipis not pelun mensuwa jong jing sang semlah bat ak sungu i gerbang nomor ba kedi jing metelenti jung i ga bang ya kenduk ningkong baila betu yang as pangganeka tonik salfa kelas ke ba ngiyok ban jonya tugus nem khat kendai spa kendai pun reu bangwan ban pule hang ni selong teng pen paru jing kublai kerpang naga benta ki happy beret ki belai ke jing ruai ke kerpang bus ngutenat bagabdan jing mut ha pedeng jingi ha kene kupor kathiem jong kene ke jarak he ke bam pi kum ke jang khna philabu kolong tolong pi kinong but ujisu bala pensong nong rem naga sti opsal pol kinong ipasas nagal nong besan ka khot ka maningkong tin reng num kren ya ka ne ka thim ka ba philabu na ma ngai philayo ban kren ka pli ka ne ka thim jing lamprang ya ka ne ka jing khe ya ka ne ka children's week nang ta le se we program philayo ban kren ya ka ne ka thim kan kren nak we pa ka ban ta ting jong blai ka ba dai la ne ka don jing sno ba ka ne ka thim ka ban ta nak ting jong blai ka ba kwa ban pen kan mau ne ka po ka long na ka gospel kat ba kum yones kalau nong kaban reu kada khot ngan sim nadu kaban reu pun reu hadu kaba nyop huai gospel kad buku yones kalau nong kaban reu kada khot kaban reu pun reu hadu kaban nyop huai nganum puli lo degi negi khot ngan puli tang kat to gane iktien gi bong gumne na kada khot kaban reu pun nyop hadu reu pun dai namar katau jisu la kali kita ki khat arngot phiru phiamon em ban lei no ndagum tau Simon Petrus ulaya thu au kutrai dai hano pat ngin yelaj me medon ki tien ka jing em bom jukut bat ngilangaj bat ngi tips kem ba melong utau Chris
ukon jong belai baem kane ka bentar ya thu ingi ya ka tu ka por ka ba utra Jisu dang don na ka perthai ka ba la yai na ko ka snong sa ko pat ban ya lap sa pang hima ka jong belai ban ban khia ai ki bri ki bapang barole sibun ki gamba habangi phai shuai ka ni ka jingjia kalau don ka wei ka jingjia ka snong bet saida hagari ka bakenja ong tin ka jong belai mono batep ka ni ka jingjia kai ka gamba ka ba Jisu la le ang ta kiap ki beret kin mau na am kin mau Jisu la le ayu ye ki san hajar ngot ki bereu tang kirang ba klem khan ki ken thai kenau le ayu ha besar dai ta dak ayu besar san teli ki pu bat ar teli ki dok kha ki ba ret dai hadin begini ki pajba kila deban bam na kita ki pu hak ta ka jaga kenja abet saida kala long jan miet kam slam me kini pole sela ka jandum Jisu lai dang ta kila lai swag senran lengba kata ke Duriau Tiberias ke bolong ke Duriau Galilea syasiliang kowe pakai benta ke bakilai baru Jisu ru ulai sembat ki pedang kata ke Duriau da ubu ya halor kata ke Duriau bat haba kila poi syasiliang kila lai sano syaka pernam hang ta ke pernam kini ki paj baba bon ki balayo bam na kita ki kepu kila ya kedang badik ta ki dok kha kila ya na ki we pergi jaka ki wa de Jisu shnudan ki syam yu ha ka pernam ki angum no ko rabi kemut kunung hikai menno me poisene Jisu smia tho ngapai menne mentajan miet lene ngapai menin gesngi lene menne men step smia tho da Ndreu angum no piawat yang ndai ba pi kamba ba pi ngai ndrei balai pio bam na tagi ku bat pilai kedang na pedang jpi ki hab ki berel don mono blalong bahayeng ni perlok ba itu ba ladawan ka yang jpi on ra mit swet mit sibun dai pilai no kemen dai ani ayang asai mama ayang asai umtan dai ye but kat sebaulaj Iki beri ke bam itu pinut ban buat. Am terain dai. Kamlong ro ke badai ban buat. Namario sya rae shono dan kerus niu dai. Ndri bab itu pinya buat ba. Kini ki paj ba kila itu yo Jisu. Kila yo sengau yo kejikai jungu. Kila yo bam na kita kikpu. Bar kila kedang. Kila iri kamba le segi bahayang sam jungki. Kila ki bapang kila lambo Jisu lapan kya. Kila libut ju nama kata kia wad ju Jisu hang udon haka pernam badang ta ka pernam ong keting jong belai ularung haka sinagog ka bolong ka jaka ka baki ju ki penlong jingalang haka singi sabatan ki penlong jingalang bad ki penlong ru se ki hikai niam jongki bad hang tau Jisu larung ulah hikai hang tadon khat arngut ki senran jungu bat kita ki paj ba babun ju Jisu ong iki pia bam na kita ki ku pia kedang ndre wat tre sitam wat tre minot nak banta kata ke jeng bam ke banjat no ndre wat kata ke jeng bam ke ba kenjaman sim ke ba pinum tengan su lanu lade don gum kuta ku pi kwa na kwa dai ta ku le sibun Pia bam kena sin si sengi tahu itu yang kena sin arsen laisen sausen sansin don giba kami li nalabi bam pidi syam step pi bam ja men singi le school mai apisa sa ispo belai tijing bam dai tit ship tit gi gitu jing bam ki bam da mentoy ndai belai ni kwa ban bam belai baka met jungi kan klain kan he dai te Jisu ong lada pi bam mi gidi jing bam pidang tangan biang pi bam menta sibet bi kwa biang la sya bi kwa biang Jisu ong wa de ta jing bam ka ba pinum tangan so ki ong ai hangi sa kendra de ta jing bam Jisu ong ngolong ku jong ka jing em uta ba bam na nga udum tangan so badunum sliang so la noro kumno kumta ong gidi ki paj ba
melong ukun Joseph melong ukun ke Maryam na Nazaret kumna melong kupu ubawan herna banang baru babam na me num tangan su kim langai uji su ong ngalong kupu jong kajing ubawan herna banang utaw babam nanga udon kajing na baga do jong kalong kajing bam baga senam jong kalong kajing de uji su kren sepang kajing bam bagan jaman sim Ndre makiki modur kajing bam bagan jado bagila bam hang ta hari kerja habet saida bagila kadang kam dai kumta ndre kajing bam bagan jaman sim go boju su kuran syapang kajing sya sitom go jungu halor jong ding pna bala pen sitom ka met jungu bala pen mi ka snam jungu naga banta ban saj ya ka kun ben re ko perthai bau taw bangai uang ju su num jot su ndre un yo kajing ka babam jukut mar senong taw jisu yang ane kata te bom la ban long bur kiami nang ta na senagok don su wero don satang mano ujisu bat khat arngut kisenran thak jing sisa kita ki wero la khat senran ki balai bakila bode ujisu kilios ngau jing ka jung kila sa skor ndre kata ka por ujisu hikai ta jing kai wa khame ki ong wei bala ban sngap yu ne you know elit no long bur klemi nang ta sa satang khat arngut mudur mapi ada mapi hang ni piami no baro nak ni kapor jing seng sa samanga pastor bagni tu san ketuk ni bisang ne long no i mane kenja jar dai hak tak kapor kenja tak sanagok hak pernam uji su mak tau ong ni kini ki khat arngut kisenran pi i kini ki pajba kila lai wan no kim tre su ban but yang pi bat piamon ban lai no ukli kumta piamon da pikwa ban lek luang lek melelai ngam khang dai ndrek ai ka ba kisnan ki jubab manu bajubab angta manu bajubab na padang kisnan yang jisu manu bajubab Petrus dai Petrus boro-boro jubab badan jeng keli boro-boro yelek ran na sedan batip mah akan mau balik skul ong isar pila sung thu isar to ya thu kamut uyu kata jar berkhaya sengap menut ban jubab ang sung thu da jubab menut leran ndre Petrus ulai yang da kajung slur long ko try dai hanobat ngani lai memedon ki tien kajing imam jukut bat ngilang ngaj scam bat ngitep ngilang ngaj scam ro ba me melo tau kres ukun jong ublai ubaim ki hep ki baret ki khun samla bat ki balasan kumju kwa begini phai ka to kene ki jingmot bagum ka jing slok lang ha kene ka por na ka de kene ka banta ka tin ka jong ublai ka banta ka ban kong sibun na kisnan jong u kila kala dien no kini ki paj ba ki beliau ngau yang jing ka jong jisu ba mu ulong pu jong ka jing em ubawan hiar na banang bau tau ba bam nu unum tangan su berbadi unum seliang su kiong demo uni ukun jung Joseph ya ukpa barga kami jung ungi itu hato kumnu ni uang ngalawan hiar na banang kila kelet no ikam ba baju su lale naga benta jongki dangkum menen lese kidang bame utokupu kidang yang kedang hentah ka jaka kenja hendak kila kelet no kini ki buat ya ujisu tang ban yo jeng mentoy dai tang lawan ki jing ki knyum long tek mi kon Israel kan mau ha ka pot mi kon Israel ki mi dari Egypt ki alam ban le cari kanan le alam da Moses klia ki da ka jeng kemen nak da kamet bagi mi no poi ban ya lang ba ka dur ya basau klia knyum dalaj na ta siliang ke bau beliau lale kamba lang bau dingdu jung Moses kile kemen poi ri klau duna bam ya knyum yang duna ya knyum tang ka basuk sudah ka kemen sudah kiero ande tang bawan ke jengai kendiat kim la sya kini ke paj ba ro kilong gumta bat kilai ino ujisu hiong wei balaban ngaju wei balaban budu ke hikajung ki ba bat nemar kata kem ya lem sobat kila keladien no bat ki metre ban buat siu
kini kita kinong buat kiba perkhat ban buat yu Jisu tang ban yo je mentoy hakani ke jeng em kabaken jadok bat nama kata yu Jisu la keli ki akhat argut ki sendan phiru phiaman la man laino bat hangta na kwa bini phai ke benta kabar ka jeng jubam ke basyai jong Petrus kotrai dei hano pat ngini lek me medan iktien ka jing emam jukut bat ngilangaj bat ngi tips kem ba melong tau Chris u khonu blai u ba em kini ki khadan ngut ki sunan u Jisu la khot kerpang ki ula jiat ki bakin budu ula pen i ki kamba ula hikai ki spangbon ki ai bat hangne na pedang jong ki uni Petrus sebelah jubab dak jeng slur pedang kata kapor banong ko trai hanu pat ngini lek midon iktien ka jeng imam jukut kane ki jeng jubab jong Petrus kapen i ong ginong batai ke menteri bau Jisu long trai kapen i bau Jisu long Mesaya ubaki jeu ki ap kmelenti unong pelaj jong ki na ka jeng ban banyak kata kapor kapen i bau Jisu ulong unong pelaj bat kalat ban jiat war pedang gijing ke bakinnya kenduk bat u Petrus sabau plai gane u jubab ya gane u sngotu ya kador jong kajing long sendan ke basisha kom ginong buat jong Jisu baki dei ban jiat u Jisu dei ba hakmat do ba dei ban jiat ban yaki ki baro ke baki yo ha ke partai ngaju su tenat ban skor ban sangap itu kijing ruai bala thau do George Beverly Shi u tau nang thau jing ruai wang kham jiat u Jisu ban ya ke rupa bar ka ksiar lani nga kham jiat u Jisu ban ya ke spa lani ki bang yo akan ke perthai nga kham jiat u Jisu ban ya ke hima ka bayar ka bakrau lani ya ki ba ke perthai kala ban ai nga kham jiat yu Jisu kene ke jing ruai ka long sya ka basngut nat ban puson ni ka ruai din ruai ba pher ke ba tik sya ke jing mut jingi kum ki dong bot ba sya jung Jisu ngini ben kham jiat yu ban ki baro ke bangila ban yo hakane ke perthai wat la hatang ngima de ke jing ngima de jing sya nyo ban ndeng de ban bot yu wei ukna samlaret u balong tang unang abjingri hagari Afrika nakasunang filani uni ude Muhammad ubade nang long yeng long sam ke bagi jong kejengat muslim kini ki break budan hangni ki long ki bagi ki ba skam maka jengat jakan niam Islam bat kim ju sya yano bakin lej jingeseng lanekin buat ikwe bagi jengat la niam Islam Hendai uni Muhammad hak por ba ulas sedang kena samlarit usngubang balik buat jingeseng bagi kita balang Kristen kan ga penlong ya kimi kipa jung bakin be no yunayem uhaban syong bat no bono kat ke baki riki sumaryo ndala kam he ulas sedang bansan ke jung pule ulat ban pule hagi Bible College ulat ban pule gi Bible College usyam bah kata kapor nemar ke jenglong tenra jeng una kata kesunang filani ke bagi Kristen kem so tenat ki Kristen ru kim pedang kem burom yu kini ki muslim ru kim pedang so yu baru ong kem ne la tho ya kata ke jeng keren jengu ha kata ka magazine ke bagi khot ke Voice of the Matter ha ubnai jun jeng absan trik snemar jaket khendai ke bagi ha tukpik rejected by his family and found in Christ ba ong gumne Muhammad lada kam dai daga jing iet ka banga don yau Jisu nganum la ban long Kristen ki bahaya ngasem ru kilakan taj nga ki Kristen ru ki badan kata jaka kim pediang yang ada maka jing long tenrai kata kalong yeng long sem ko janga wong lem da dai na ka jing iet ka jong ka banga don yau Jisu nganum jendal long Kristen ndai namar ba ka jing iet ka banga don yau Jisu la pedeng kita ka jing ngan yai budu ngan sya sitom na ka bentah ka kerteng ka jong ka bentah ka balai ka kwa ban pen kema kolong ba pedeng ka ta ka por
kajing jubab ka ba Petrus wala jubab ndeu Jisu yo i yala ka jong sunran kum bakilong ui yang i be don jing seng ne por ya pi ki hep ki bare pi song khop ne pi ngap ne habel don jing seng ui Jisu ulong blai Jisu tep ik sunran baro ha kata por bala plau Petrus ko trai de no pat ngini lai memang ik tin ga jing imam jukot wong gum no ngam simla jiet e pi ki khadar ngot ndrewei nep deng jumpi ulang we ulang kusut ka baso cerkai dai ya ki para senran wei nep deng jumpi ulang kusut le si ki lai pej mat he itu ki senran manu kumta kale pej dai manu tep empat simla itu atau por usuang wei nep deng jumpi dei kusut ukuran sepang Judas Iskarayot ubalong unong set kala uban dio Jisu tang da kilai potoli ki sbai rupa ndaga banta bandiu uji sula dap tip lupa yaki sendani ke jemut jengki la ki plasai bau uji sulong khunu blai ndai utip ui ki kumbagelang ki berapa ngi biye ki hep ki bare ui ngi kre kupor ya kadot nut ke junga ke jungpi kum kinong but jungu langi long nem kinong but ke basisa jungu kum bakani ke thim ke bakhot ini tolong pi kinong buru Jisu i kumbangilang nginumla aban bure Judas onumla aban bure nak mat jung Jisu ya ka jinglong arsap ka jungu ya ka jinglong buti ka jungu ya ka donut basni ka jungu bandino yu Jisu umla aban bure kene ka pan kan mau ngin makata kum ki bangai nadu ki badang red hadu ki basan bangin pai yela ka jong ka jengem ban pech yela de ban yit yela de ngilong ne em kinong buat ke besisa jungu lada ngimpat smutu ngi de ban pen scam ma ka de gajan met pen scam yela de ban long kinong buat ke besisa jungu ka ban engkong bangi de ban pen scam ya ka jinget ka jungi way be way how Jisu komunong penem besimet jungi yang ila pen baptis dai kimi ki pa ki balong Kristen like no ki balong Kristen dalah he kim bat su thu spang ga jingat dai ndren dalah he ka de ka kamram jongi kamram jong phi ki hep ki baret pi su thu yo Jisu kum nong penem pen scam ya ka jingat ki jong phi bat kum ga balang ibu ya kelas tu khot balai bamaki kin plai dalah de kin pen scam ya ka jingat jong ki ya ka balai ti daki kimi ki pa kabar sa skor bat ko ngu ya ke hikai jong Jisu mentan pinai ruai piong tu hikai ngi dai pi ruai am pi ko ngu na mi ke hikai bade ko ngu to khlai sibon don ki bom ko ngu ro i mai pa hikai le jing sang kwa le jing sang dai ong wat le ka ne ki le khnang balai kim ko ngu kane kade ke bakor kongkordon nak benta jungi ki hep ki beret bagi belasan bangin sa skor bat ko ngo ya ki kai jungu kom ki dong but ke bagi sa jungu hakine ki singi i ton sibon ki dong but nam tip hang ne pi adon em ki dong but jong ki breu ke bakrpang hakane ke perthai ki ba khampao ne i ki khubor ni ki singi ba we ne ki dong elkai cricket jong rin dia Virat Kohli udon sibon ki dong but bagi kau tin farang ki fans, neng, nang tay kau ki followers, nang ta ki aktor ki actress, kita sibon ki dong bot, nang ta ki dong alam je kiri, nang ta ki singi lamba ki mobile ngi lamba ki internet ki pli lamba ki Instagram, ki wai Facebook, dong jing jian ki bam iyo ki me pen i bagi dong bot jungo, hagapor balik World Cup, ngam te bang ne balang jum hidon em ki khana samla chen rang ki phong di jersey jong Messi, dan em. Don balai kwa long nong buat jung dai la ne jersey jung Ronaldo ta dai hala ka jong balai bangi kwa ban long kinong buat jung man ka pole sengi wat hang no don ule ayu pen bu ayu hai ki Instagram la page like comments fair habang ilong ginong buat Jisu kamut bangin buat yung inuan yu bani slok badu barobor ka kemudian bani kai na gaban tajungi haka jingim-jingiman kesengi nang ta kawaipat bangin pelabat sakhi ya ke kerteng gajung langi de ban sashi tamru ngirum septing ndrei ban pensengu bahayu
nhìn long cái nông buat jung bangi haban sya ya gejeng jong ngajim jengi ngasu tenat ban puson ban berkhat sepang wei ngila banong uru krau jong ngajeng hagane gejela jungi harilum goro utau de unok seng unok seng udan arngut ki khun nang tak ki syong tang bor arngut ki khun bakal lok jengu mau kilong saungut habawan akan spasnem haba padeng spasnem kat kendai kiwan ki missionary naka American Baptist Society ki balik Banilap Segoro Hills uni ulah pediang ya gospel ulah pediang ya uji suku menang penem ulah sedang Banilap kata kesenong ki weiru kila ngai ya uji su lah sedang banpur kata kana kata kesenong bergawai uta orang ba senong orang sensyar senong khot ulum darbar kerki khot buai mde banja wana kata ko darbar ula ong haunok seng ngatip bakane borok kajing kelumar senong de name nama kata ong hakmat duni pajba lenno yu jisu bamen yo lajem lem gom tangan pensitom ye me ngan penyiap ye me rengkat bagai yang kesem hakata kapor unok seng wong no ngalakot jengmut banbut yu jisu nganom paidin I have decided to follow Jesus hang ta le no ong ta orang basnong kita ki volunteer jong senang siat ki khun jung berangot dau khnam siat kram kalau Ramadan wow liar layap berangot ki khun dayap ki khun ong ta orang basnong nganai la dia message sin len no yu jisu ba men yu em me ba kolok jong me unok senguang lada ki we kim tre ngamar we ngan but nganom paiden sa si khnam yang kolok ju siat celang dau khnam kolok ju kelon yap bat ki khon dalayap kumta ong utau rong ba nong sensar senong rai kani kadai kelas chance me ka kabu ka khadu me kwa ban em ni me kwa ban yap la me kwa ban em len no jisu ni unok senguang ka perthai syadien kading phna sakmat ka perthai ngan ino ngan budu jisu nganom phaidien sa si khnam siat beng viau yu kelon krup hamadan yap borok saungut ndre gai ga bajia kene ka jing long la klo jing ban sa si tom da kam tau kres kala kta yo tonong sar senong wong balai ni nok seng tang na kam tau jisu usha ado kane duk ki khun rom menut duk kolok rom menut duk ila dia rom menut mensimu boleh lakta yu hang tau pai ba open menawang nadu menta ngalong gunung buat jong jisu baro sisnong kelalong Kristen kalong jeng kemen ke krau wong ketin ke jong belai lada wei pediang yu jisu kalau buat undang pop kalong jeng kemen ki angal benang ki heb ki beret ki khun samlabat ki balasan kirang kilong kemilong kepa kene ke pen kan mau ini bakum kinong buat jong jisu ni dei ban IT la ka jong ngem ban lenno e ka malade bangin sasitom na ka mata kerteng jengu namar ni don tang ka wei ka tham ha ka bakot ka ai ka ban buat jong jisu ngin yo e ka ha yo e ke ki beret ban buat jong jisu don tang ka tham ka talong ban yo ya ka jengem bom jukut ki ai ke ka perthai gindu no ka jing pule ka mangidon sisen ka singkan sakut no ka spa ka mangidon sisen ka singkan sakut no ki jing snobha ka mangidon sisen ka singkan sakut no ndrei baru jisu jiunom la jiunom nginek men lembadu hakata ka ri ke pernai ni dei ban sa chitom na ka banta jung u bala kloy ban IT la ka jong ngim na ka banta jong i bat ngin buat yu nginong ngomong norok unok seng ngalakut jeng buat ban buat yu jisu ngan om phaidien ong kinong tho badai kan ke jeng pra jeng u kebal long konong rem kebal snai ding jeng ruai balas priang geleng kiri ke perthai I have decided to follow Jesus ngiru ngerdon ko jeng ruai ne cai ruai ne cai ruai tu jeng ruai kam tam ka bangi ruai praise and worship bagi gue Curai Bible ngalakut jeng buat ban buat yu jisu nganom phaidien laki wai kem trek nganom phaidien pertaingan ino yu jisu ngan buat ngan ba la ding pna ka pertaingan e sadien ding pna sakman ngan buat yu nganom phaidien
ku try deh hanu pat ngini lai ong Petrus me don giktien kajing imam jukut ala da beliau nai buar yang ngaba deh pi na duki happy baret kumne bangin sengo thu ya kador jak ba sisa bangin buat yo hadu bekut jong jimjingi ngien nom phai den ngin kloi ban len ya la ka jong ka jingem ban buat yo ban IT la ka jong ka jingem na ka banta jung utra ji su lo ong la ka jong isunan kum tau nu na piu bam nyau du no ki bodon unum la ban long usun ran jong haban bod u jisu ya ban nyau du ya ki baro ha ka jim jingin ringin wa de khmat jungu ngin sa skor jing ka jungu ngin ya slok bodu barabor bat bangin sa chi tomru na ka banta ka kerteng ka jungu ublen gor khu na ka banta ka buram jungu amen. Cukup tu bila ya sengaw ya kubur no ai pastor pengilong kita kinong buat kijong u nadu pengindang ren nadu yang ni belah he alasan hadu belah rang ba kamju pengidai pengilong kita kinong buat di basisha jong Chris tisasin ngai kublai epi pastor ya kubur belah dapat sama peng jongi kublai kijing suk dan kat bat pi ha kijing sam kijong pi kubur ha kijing kijong blai kijing kublai ru kerpang ya pi bau blai unang ai pi kamet koi pia nakar kui ka yeng kasam ka jong pi pon nakar kui kam ka jam jong pi la kalong habalang la kalong hano nak benta bu blai bu ibet ban ai benta bu blai ndon kan bat pi pastor teh kene ka por bu mata nakaliang jaseng kena pastor ka don ye ban ai jing ai ba ibarat kum kada ka jing sak kan mau jing rkhi jong ye ka children's week ba children's sunday tengah aku beli ya ki kun hab kena ibarat ki bas ngap basa skor bah ya kena ke kubur bai pastor belada bersama pring jongi to ai bakane ke kubur bai lada bersam kan syong sa ki do nut ki cingmut ki jeng phat ki jongi mengilak ben pendan kam ya ka hak cing im ki jongi bamalas ngi pengilong kita ki nongbut ki basisha teh ne ko pon yo ben penwai no ngani ki jeng syakri jongi to ka bengas kwa ben pen kan mau dan jaseng biang anu bije siben penyawan em. Oh, good. Dari film Yawan, yang sadu nak berpersiap pelong ya Children's Sunday. Dari film Yawan. Tekan mau banyawan apa? San baju kan dan ke musical evening. Tishuan penwai ngakwa ban aku beli wepi nok shimta nega napai singi nadu organize Mr. Philbon nok sin nong ilam jarwai Mr. Beban Ricky walang nong plus yang Dubai Miss Easter Imeka Karsono berkum tu layo nong Dubai jango Mr. KS jengdo berkum tam ya kubur layo ya choir layo ru ya kubur nak sin lumbai pastor tu beli unkar kui kini kejeng syakri bengla ada ban pendap kene kapur tiswa ban penwai nyok ban cimta lang kejeng ruai kebasan pusau na kot jeng ruai kena ren ban nak KSB number Andrews pa arf kundai hadin katanga sekerpat pastor besmo ban pelaj yangi dekat jengkirku penwai tongkum unang ra atiar nga ngayang skam nga aban bud tong chu kum musim bantur lada syafrang upha enga ringkat bu kapten kum sipai babha kum tu bro lai teli kit khal lambak kharas kajing roi ka basan pusau no ka jiroi khna red ban reus pa ar khandai na KHB number
Shisha tanggung unong raja na long henry ayo kapan sengat papernai ublay un urong lungat matipan kapneng lada hagat maha lubakun ngayeng snap snap kajing pertah syapang takot miki bar datin syadin iban nate bukap dan nun syadya yanga datang nung raat yang ngalong sisya nate bukap dan nun syadya yanga datang nung raat yang ngalong sisya. Tu ni doai. Atrai tu istem kerku yang bentar barok melayan. Pendap ni kepor jong jeng sekri juga meh. Dua tu kerku yang bentar berangsa. Kemudian kena kan jawaban pendap. Hakan ni kejan men. Pada bagin mi no nang ni terpelai ingin dia kerku ke meh. Tu doa air berjeng berbiang jus Kristus try. Kejeng ba beli kepan bam cukut berjeng slok mesti bor men sembukut. Lorang kalem bangi wei berana kepor. Kerpang berjesan kena apa lo kejong ngebalang. Juru kira ngejemeh kelengkri pertai barok. Nadu mentari ke bom cukut ro. Amen.